Mulai pi baru ki parlok ki bapet yang hi habai day bat kini ke program ke kinta ya mirjingmut bat ngi pedang sengo bhai pi sha ke episode ke balai jong kini ke program ke kinta ya mirjingmut bat ka phang ka ba ka Don Bosco Media Network kelawan ra menta ka singi kalong ka jing no senyang jong ifada Silvanus ngi lingdo habai day bat ka thok katar sha ka balang bat kum ju ru sha ka imlang salang hi barok kowe ti ngi don hang ni menta arngut ki riu krau perkhat ki ba ka balang bat ke emlang salang hi ka itu bahaya ki bat ki deru kini ki armut ki rang ba ki bala ban kren bat batai khamba bai de ba ka senyang ka ba ifada Silvanus ngi lano syak emlang ka salang bat syak balang hi barok kowe de ngidon hang ni menta ya ifada Barnes Mauri I belong ru I assistant parish priest jong ka mau padang parish tingi pedang sobhai fi fada syak ka program ka kentaya mirjingmun but ngiso tenat ru shi kat day bangidon say we pat ikrau perkat akan ke program kejungi kata I sa Silvanus Lamaria ngi pedang sobhai pisa but isa ide I principal barim jong ke St Edmunds College de ngas ngo ba hakani ke program kidi kini hi armut ki bala ban batai khamba yangi ha bede ba ka jing em bat ka jinglong jingman jing fathers ngi min ba idang don hakani ke slapper thai de klem de pen slam shu hi ngan pai shamanta sha ifada Barnes father ngi kwa ban tip na pi kindian shapang jong ifada ngi menno lakha I hangno bat ka bede bat ka jing puli ka puti ka jong imo tat hadu be in dalong uling do so oblay Boleh dia pi balia baru ki nang page ya ke program ya kan ke janmit te sesing da ba jing kmen ban yo kan ke lat ban don kat baru pi kham tam ban ya kreni khana halol kan ke phang ke ba dei ba uru crowd jengi Father Silvanus ngi lindo I Dr. Silvanus Lamari don hangi idai ro I para kelas jonga dengan so kemen shisha ban ya kendu lang minta ke singi te haba keren sepang pada singi sing sisa ban keren sepang gajing im gajong I kalau kebayar hado berkata singin simpo da ki kenta da ki singi ban keren sepang pada singi rai mungkin persangi ban keren kat ke ba dan kam te kemangitip lakhai pada singi hakalai tarik Januari ka khandai spa arfuwei shari boy te syam ngat te mai mensyah ka yang kesam jengi gedang long gentil mo te dei hosnem ka khanda spa lai po Upada bendrame missionary bakrau jong kari khasi jantia jungi ulale jingo ashe to ke shinong tago to por dang long parish priest jong kala imkra ulale jingo I to ke shinong she to boy but hang to uya kendo ki khnaret u kade ka jinglin pada singi jong pada bendrame ban ai mit ki khna ban kringi ki khna te kumta pada singi ru wei ne ki khna ula yo mit no pada bendrame hang to la sedang ban ya ban itu itawi pada bendrame but kajing im jo pada bendrame kala tasibun ya pada singi wi new missionary uba nangono basbun uba I jai ka khmat ka jakarur khmat ke jong bre uba long hisha bashir hem ha kajing ngai baru bre uba I shongkun hado ka kata pada singi kala tasibun I hukum khna mo but hadin kata ngitip ba pada bendrame ula saang tu hadin kata imat hadin kata kan singi ula pen baptis ya ka yang kesem je pada singi ya ki kimi pa bagi bari pada singi la kerteng dau Silvanus mo te kadang kejing gitu kana pada singi saya itu yangi yang ba karba udang ret hayeng ula ong ya ke kemi jong mei ngaku aban long kum tai pada ko singi kamut kelak tak sibun yo pada singi ban iyo pada bendrame kadau ku aban long kum pada bendrame te ngilaban ong ba pada singi ula pertubur shisha ya kan kusajeng pada bendrame hage jing long missionary jongu pada ke jing kraw ke jongu ban ngilaban ong pada singi lesi ula tamru iyo pada bendrame hage kamba bero ki kamba bon ki ba ula le kamba kamsan te kata gede ka jing sedang juga jing Kristan jongu hadin katu da jing Arab jong padar jogi padar solution ula poisha po Don Bosco ni po Don Bosco Technical School ani la puli ki kelas ki ba kini ki primary class bat ki lower primary kunta hadin ketupat hadin la lek puli pas syabar leisha sha sonada nama kla la lek puli untuk ban pendap ki kelas ba kam he atau join sendan ni ka ya ke seng solution tu la ko balong solution tu la join hadin ketu suki ula puli la pendap ya ka filosofi ya ka novitiate jongu atau ula shimi ke jing smiles nam ka dai spa sa pra te ding ketu ula kir bahalo kila I ba ulong bastar ru kila pa ban puli u
nang ta andala dep kentang andala dep ka jika tu ka practical training bagi ong po sonada la pha yu ban lek pulisha rom maki ibu long kuna bastat te la lek sha rom la puli theology sha the adin ka tu la sha kentang ro ha po harom ha Italy ha po ka Basilica jong kamare nang rap ke gestan ha Turin te don bok shi ban sha kentang ka tu ka yung mane ka pa nama te hang tu usdang ban beteng ke jing puli jong la puli ka license sheet MA degree haka Bible apo Biblicum University jong ki Jesuit apo Rome bad hang turu ulale bahaba mo ka ude khuna basta bo minor ru ukwa asya ban shakmat ban pernai ke jing puli ke jong kumta la ulale ula treshitam ula yo ikanam shisha to ka university do ngakan mau por bangadang lek dan lekaj po Germany sakoi ke yang solution jongi po Germany ngai kendu i wei pada temen Jerman tenga ong pi tu i pada sengi ong ngai nya pulelang po Biblicum mensua ong te tu pada tu wastat do ka kata tu pada Jerman ong mo tenga so tu isya pada sengi long sya bri wastat ula le bhag jing puli jongu dan adin ka tu ndala dep ka license sheet ula lecha po Jerusalem ban pen tibet bahila di ka ketien Hebrew mo din ketu po ulan pai no po India ban hikai pada po Sacred Heart College din ketu pat ndala khang ka Sacred Heart College tu ka por thama shaina mo te ula le hikai ula ki berdai la le no po South India kila lecha te baru pada sing le den kat batki bala betengi ke jing hikai junga po South India hadin pa hadin dalam play biang ya ka college jung yaus nan ka kendai spa new fun rio upada wan biang wan hikai biang sani dan hadin ketu po usa sa sandan po Sacred Heart adu ke singi ka jingyap jung ti ngila yo sngo ka tu I Father Barnes ilah batai bhaba bairi ba kajing im jong I Father sngi but ngi sngo tanat Father bantip namar bang kamtam kini ki kena akan ki generation ka bamenta wat yang ngar badan hang nimo ngadang duna ka jing tip syapang jong I Father sngi tinga try bat ngait skam baling ba kani ka program ka kentaya merjumut ki bapet yang ha kani ka por kinsa yo sngo bat kinsa tip kambhai ki kambarat ba ka bai Father sngi ilale ti kumba pila batai ngimo ba I Father sngi ilong lingdo asap play upas ta adu kata-kata ti aku ban kali kan jing kali ya Dr. Silvanus di kumbang itip na I Father Barnes ba I Father singi ilong pri start banang I ka ketien Hebrew ma men fi om bilali ban pentipin ting aku ban tip na pi kat nu teli ki kot ki ba I Father singi ila dep ban tho bat ki de ha ki jai ketien ayu ka ba I Father singi ila ju tho to ko blai banisha ko blai Father Barnes ru ka jing kedua jongai Father singi ka de nu ka snam ka kanai spa nyo pulai por ngadang long khna po mo lai pun mori ti nakaliang jong kikot ngalai ibon kikot I po ka albari jong Farasngi ti kikot ki beula tho Farasngi kidai nakaliang jong dictionary ki don lightly kata kadai ka dictionary khasi Aramaic khasi Hebrew khasi Greek kita kidai ki ti ki kum gajai beri khasi ngi de man su sarong ba kum gajai beri reulum ya si dai tang mangi ha parthai ka badan ni kini dictionary mo kepada nak ketin khasi Aramaic, khasi Hebrew, khasi Greek, nang tangi don khasi Jerman ru, kata pada betul ada way pat buriu, rengi di masuk sarong gini wangi don mo, nang tapat nak kekot kibadi baka jing batai ka Bible pat, kemudian ke jing tho bakhuai, Farasngi la tho life hoteli kot, ngamla banyu ko teng lo diki, life hoteli kot. Ti nakaliang ki bari bat ki ba lum ye culture jengi ki don ka thamai u nyu trap ki saudar barblai kaling ma ka ka jing yam briu mani krai tong nang ta kani ka yang lingdo benta baning kong ba benta ba kini ki dei kot ki bai dei ba ka culture jengi we yu ya kini ki kot ki dei ki jing rwa ki bra rwa do jespel cm new jespel cm udai bo pulia po Sacred Boys ka por kadang pulia po Sacred Boys ngai kendo you jespel cm ti udai bustanat haman ruai bagam tata ti new jespel cm shej bod di Farasngi ti abau bod Farasngi to men mit fi ruai ti Farasngi par isi record apo ki spool kan ti ndala record po ki spool ti dah hadin nang ta ila bo kita ti ko ka sngi ya ka snam prapun ri Farasngi la pentem kata tengok pada ni kini di selain oi baling ya tho no kini mo ti yong fikroi ban tho tengah pelut por ko wei shuti telang ban lumi kita ban tho
bada ka snem ar hajar ar kadai ngalai I ka tai la adep type parasngi o ka ka bong type mde ba type komputer ma type ka type writer bo mun chua ti la pani nga tengong para balingi bermi noi kani ti ong ngam yo pisa ti da wa ki bri ki ba kloi ban sponsor kata la mi kani kot ki saudor bar blai bar pina pe ki kot para ski par khai ki dei ki ba la no sniang da ki bri ki ba kloi ban bermi pisa ban sion ki kot ka kajing temu je para ski along ya kini ki bri ki baru spa ki ong da pikwa ban im ka kerteng no sniang ga ba bermi ki kot jonga kerteng je pi ka sesa kata ka ka boy ka bai pedon kam ti kamut kini ki spa ba ka bangidon ha ka tin kasih jongi palarang iburom ya kini ki ngilaban wat biang ya katambai jong kajai menri jongi larang itip an buram ki wat kini ki batho bade yu jing batai ki jing tho bukoi ru kadon ju shibun ki banta jong ka culture ki badon hang tu apo abang puli ki nga ngong mangam saka tuai perkhat jo kilong shwa bar shwa jongi kata ka ga bor ka bai para singi ida balaban le ki kawai halo kan ni ka ni ka Bible commentary jong para singi ma bai ai kerteng jing jing pension nama penshai shina kini kawai nglam long ifi kini ke commentary jong pada singi pinam lab perthai apa ki Bible commentary baro pinam lab kum ke jong pada singi nama kiwi ki commentary ki comment be halo ke Bible ma pangga jus pangga kala ka culture ju bakam ta ter hande kini ke commentary jong pada singi pan iwan ra ke culture khasi I penrung da culture khasi ban pensong thu I ka tin ublai te kalong ka fair ba kalong ka kenti ka culture jing ita nang ta sakawai mo paran nak ba man ya teng kata kalong bai parasngi inang ya kini tin Hebrew Aramaic bat Greek tege ke bai translate kamdai bai translate na ka English ya khasi translate bai da ka Greek na ni ka Aramaic na ni ka Hebrew ya khasi na ta kada sutanat ba original nama la lagi translate sa ka paring le sikala ka beauty jang tu ka mo ka message ka basisha le singila du no dei ndi da ka ba translate bit direct na Hebrew sha khasi len na Aramaic sha khasi ding yo abet ken long hindi ni basbiak mo ka ba dei de to kajing la nang ya chaprang bat ngila nang sngau tenat shushu ban tip bon ki aka te khndiat ngan phai byang sha ifada barnes ki kita ki phangi ba ifada singi kum unong tho iju pen pau ling ba ki jing tho jong i le ni ki kita ka khubor ka ba iju ai shikinong puli jong i habai de ba ki tu ki ba puli ya ka kot ke jong i mo kita ki kot ki ba I la tho la bon teli kawai ngakan mau pada singi isai sung tenat ba kita kintian jong pada Elias ka ba ong ka kitien ka tei ka jai bun rio mo isai ban walo kita kintian bat isai ong ba ya ki yangi baro bangi dei ban tho ikot ban kintiu ka jai bun rio te kawai ngai I ba ki jing tho jong pada singi I banjur bhalo ka culture la jong mo I don ka jing ye ka culture khasi bad ya ka tanrai la jong bad ya ka history la jong ka jabin dio la jong te kini ki jing tho jing I ki baro khai ki kedau ya ka tai ka jing ye jong I ka culture kum ka nuksa pada singi dei baning kong bakran spang tu ki dorbar blai mo isa dorbar blai mensha kim jo shem ka jing batai ba bani ado kata ka ba kiwe ki nong tho ki tho ande dei pada singi ba pen long popular itu ka jing tho spang ka dorbar blai mo te agini ka rukom ngilam nong bo pada singi Indonesia kata ka jing angno te ban kenti la ka jong ka culture ba kiwe ki jing tho jong iru kidai ki ba keren batch pang ka culture kum ga ongi pimene ka tu ka penshai shina jongi keren halo ka culture khasi bat buon kui jing tho ki ba tho kum kan uksa tu ka kot bai pen mi ni ko halo tu ka riti khendau jong ka ri bohoi mo betul ko long ba ka koridor phan ma ang tu penne pensa ye tu ki ritu destur ba dei pang ka khendau apa ri bohoi mo te ka jino senyang ba khrau ka jong iru ye ka jabin rio tu ka liang ro te nalo kita bor khoi ngi jing tho jing ki spang ka leng makau spang manik raitong ki ki ba penrus pa shu ye ka ya ka culture jing mar ki jing tho jing la ong ba kim long ba shuto lengkot mo inde ida batai benia ki kot jing la I long barben mo ida batai benia ba do kata sungutenat long ka wandur ba ta gerukom ngila ong ba ila penrus pa shu ye ka jabin rio ka culture jing
kat kum kejingkan mau jangan namar ba let's say dang kam kena mo te ngai kan du ifadas ngi mar khamat de how to snam ahajar khat saw mo te ngalet hapo theological hang te ka ba ifadas ngi shong isa te ila khamno ka karta ha ka to ka por ka de how snam ahajar khat saw te ngalet banyak kan du ye I te ila pendoi ngakan mau sa ba I ong mo ikta ka klik jangai ong ba heb ngakwa ai pi bala chala chi singi penshna bai kilenti ki singkin bat ki surang katu ko jingkran jing fadas ngi kapen long kapen dingo hai ngana mangalit da ko be ki jing temu ban pa adwai ikran pa de kom ta tengah syukwa ban keling ngakwa ban relate men ta bai de bakani hatu ifada I fadas ngi iet ba bai ya bai de bat bakani ka sanyi masima ne komno idan bentai ban no senyang abai de bakasanyi masima syak jela jungi hakini ki por ki barim namar nga bana mga ngan syukwa nga kwa ban clear kanina Dr. Silvanus namar kombangi phai byang menshwangi ngi shyo asngomo bade house nem Shehajar khandai spa anyo pupra ba ifadas ngi iwan ra ka coalition government mo tenga kwa ba pin batai kin dia halo jang kata pi haka snem ka khandai spa anyo pupra ngi dang khna ka to por ti ngi ngoi phang ka sarkar lai lama mo abalai teliki senggewan ni sno lang ban pelong sarkar bat lesi kari khasi kare ke baning kong hapo ri India ka ba nuksa ban don ni coalition government ni sarkar senrop mo kyong mo bat parasngi dei ba le kata adin kata nga kawai kasngi ngai shong kai parasngi ngong padar idon bun kijing kanto alor ka tu yong phi kumuriu niam nga su thu menta ba ke banne khle alang ye ka jinglong reuniam bat ka politik kambha ti yong kai ke bangale ka long man tin lenti ki jai man riu ne la ka jai man riu kam sngap ka bha bang adon adin yong ta te ka mudi la le ke babha ban perkhan kam ta ka jai man riu namar phiri la phi pe ka ri khasi jongi ka ri khasi ri jantia atip ye ka kum kari lai pu si bat khar roloi mujur put sam jongi dekat no ibarit bhai pu sam jungi rebeling idon kamru saupu angut kinong sensya kata kada pedisai ba kajai beri jungi kari ke bai paj ba bai parasngi su thu ba da dei tang ka jingi teli ke bala ban le bun ki kam ba pi nam ta kajai menriu na ta kada ila persyang ndai msimla la na kata rau insarandin no ba isyukur syana din ya kai bedon kaman kersyan ngan kelimenta ye ngakwa ban tip na pi menta Father Barnes hakanu ka rukam ka jing tho jong ifadas ngi ka ai men sim banwan ra ai ka jing tala hapo ka balang bat kumjuru syak em lang ka salang ka jing tho jing fadas ngi kam tam na kam ta ka balang ngila nong ningkong ke senyang bakhra wi la ai ka balang ka dei ka jing penkelai ka bible syaktin khasi namai fadas ngi trelang to ka por Father Henry Fantin ma pia bai ngatharai dei fadas ngi badai kata ka ba jing mot bhana din mo ibai ba tristom bhana din ban penmi itu ke bible khasi baning kong ka balang katolik jungi mo complete bible to te katu ke dei ke jing no senyang ba khrau jing ni sha ka balang te nalo kata ngong pi katu ka ni ka jing ka pensation na ka bible commentary ka bai penmi kalong ro ka jing no senyang sha ka balang pan nalo kata ngai pada sengi idei tai nong yalam baning kong ha ka liang ban penten rai ke jinget mo penten rai ke jinget ha kitin pareng inculturation of faith mo ke mai dei shisha tai bai lam lenti ha kani kaliang lada phi pen dei ka balang jungi po ri khasi jantia ngila ong bengi sarong ma ka pori ka balang katolik jungi po ri khasi jantia ngila la ban penten rai shibun ya ka jinget jungi po ka kolshor mo ko shaku ku jakang pad i bagi lala sya la de pilih sya Nagaland sya Mizoram ka balang ka kadang sa itu ka jinglong set ngi ta kembe hang ni pat ngilam nong ka balang jungi kala kup la phong sya da ka to ka da ka culture khasi padi kata dei pada segi balai kata bukai kum kan uksa pada segi penrung ya kiriti le niam jeng khasi hapo ka liturgi jong ka balang jungi kum ka maiturut nanta ka tangkur nanta ka tapko kini bukai kide ki riti le niam jeng khasi jungi na dundai ila penrung hapo ka liturgi jong ka balang pad ka balang kala pediang nomor bishop ki iba ka biang untuk kamtam adu ka por jong bishop Ruhibat bishop jala ki long kita ki Christian bai pada sengi te kani ke jingle jungi shisha kala pen ngalam ong kala pen tan rai she ke jingle hapo ka kani kari khasi jaintia jungi begitu ngai tharai ke dei senyang bakhra bai la no she ka balang katolik ti ngakwa ban tip company atu kala kadone em ka kot jeng ifada singi ka ba itho pe tek
tang ki social issues ke bengi ong hak tin nong we mo isa trai la ban batai kamba ban ong tang social issue bai tho te ngam tharai pi kan don namar ba hakikat jong parasngi hi la pi pai bare hak culture ne bare kani ki commentary bare barka tin boleh mo ki don big social issue bai perung apong tu mo te kamut pi pai menta ngan ai nuk sai pi kum kani ka Spanggaling Macau mo ki bon ki nang tho ki bra tho Spanggaling Macau bo tho ning kong te ra bon sing khasuka andrai ki bon ki nang tho ki bra tho andrai parasngi wan ras non utau maning rai tong de na kur ka jai ayu ga ngadu bangana kendit yong ba pitep sil ba maning rai tong udai na ka kur ka jai jo pi de la mari ada kendit ya ta mo tinang ta la village por rai tong ta philap ya ka wei mau yong parasngi yong bakani ka dai ka thi khan rao bau tho u maning rai tong sikali Macau balki traditional to gila bu bhai kata ka yu gila care bhai kata ka chaka tikta ki dai jing perne jungi ya ka badai ba ka culture mo ba pani kelong bangila manong tin pareng visible evidence mo nang ta sa kawai pat ka balong ka ba lesi ka balang kam sim kit kya lesi tang para rolani bale kata kalong ka jing snai ki mani ang tay po lum sopet baneng katuru ka dai pi katuru ka dai kawai ka banta nga tharai parasngi dai wei ni ban kong ban ki holo sopet baneng tay mo de ma i bas dang ban lech po lum sopet baneng hedin ka tu ka sengkhasi ke sedang ban ya ki biang ban ya pen im biang tu ka jing lech kamut de nei fadas ngi mo ti kindat dei ngi shidi iba ki bon ha ki bre ki bajuan ha po maulai ke bai fadas ngi shong isa tat hadu kasni ke in dak lech nyok nak ni kesla perthai rumo ngi jubana hadu kat no ka kharau ko ta ka bor jing iban pendoi kini ki ba pang ki ba shong suit ma ki ong ti pila ban batai kindat hadu kata ka kam ka bai fadas ngi ila i fadas ngi kam tam ki tu ki singi jing long temen jungi we mna sha ban ishin shatai isha shong be to college but i shim to ka kam ka ba internet shisha long nang pen ko pen khia i ba pang mo te bun shisha ki bri namar la im bat yang tai la bun snem ba ka office jungi dap to baranda dap be ki bri wan na keleng ki jaka but kila ki mde tangki balang kaslik jungi baro ki balang bat ki don teng ki hindu ribuan pa duai tenamari ka nam ka pau ha kuminong duai mo but i shisha ki bri wan setung i ki bangai shisha wan daga jinget daga jishania bon ki ba majority jong ki kilong ki yo jingkot but kalau kita gijing back so ka don ru ka ba ile ndai pada sngi pa shek awi nga ba kita bawa wan ki ong ba pangso de kim dei ba pangso ki ba majority ki dei psychological cases ndai ki jingai khasi jongi ban ma ngai bi ndai ki ba pangso shisha te yong naga khandai naga 6% tang 10% or percent ki ba pangso shisha ngat so shisha ke ndai majority ki dei ba psychological case te itu inang ni ban kumno ban le ki ban pen ko ki pat ki lek phairu ki yo jing ko shisha ndai ki don ki case ru bai back so shisha ki don ni ka to kan ki case bai simenta ko kamo i don ko to ka bor bai ai ban be ki so ki krai no te kindat ngi ko banya beteng shu ya kani ka jingakren ngi iba ye fada singi dei wala ilong u lingdo so blai jang balang catholic mo ring ngi iba ki babun ha ki breu ki ye fada singi kam tem ki ru temen ki e pat ki balang lai kendu e te we ru temen mo iba shong basa hapo nong pedeng ka kerta jang iru ngatrai kala dani kumba kandai post nemi e yamanta te ilo nga ha ko ke singi ba habang anda ngap ya ka ba ifada singi ju hikai ju kren ngarung ko banlong balang catholic taba imdan ha balang catholic mo tang ba ime ipa jung apa ilahi kai nga bangan dan hakawai pat kabalang ngamla ban i mo te trai ki kita ki jinglong te ki bakar pang ki ba ifada singi dan ba ila haban kringi ki brio wat na ki we ki jaj ben rio wat na ki we ki nyamru ki no ki ye bahaya i bat ki ken mau shna ya ka senyang ka ba ifada singi la no wat hadian ba ila khalat ru de ngi ngau te ba ki thu kana bat ngila ban sakiru ya kata dia ka por bat tapi ifada singi mo da ki hajar ngut ki pa ki la tuit saka jingle dan buram khadu i te ki kita ki jinglong kerpang ki ba ifada singi dan kumpisia bro arngut ki brayo kalat ban kendu bat pandan ke jing dei ke bajan bat i ngil ko ban tip na phi bro arngut kawai ga jinglong jang parasngi kalong bai ilong ubriu ba laan pendiri perlok bat kinu ki brio na dei khna ren ne na dei ki pararang ba na ila man penya dei namar bai
i kren ketin telit ke ba kata ya pi na du mensim na lor kata bai jan ban wanu i kren na mensim ko bosngur mdon kata bai ulterior motive mo tin pareng kamdon kata ka ki jing kwa ban le ai nam ta jong pi na bai le ai ba pi le ai nam ta par singim don kum kata kren bet ka jing khoj mensim kata ka dei ka jing khoj mensim ka dei ka ai ka ba kibri ki brom ba ai par singi kata ka dei ka bang i manga kawai ke bah kata iki beri kamtam gitu bam long kristan lagi badam sa jentil bakta iki ban kring cai fadasngi kamjur ban kring cika balang kade ke jingnang jeng ban pen ya dei ya ka balang kristan bat ka korsho jeng nang shwa ibatai kita gurukom bai pen shisha pen rum sha jeli ke to ke jing perkhat jeng kimo bagian sung thu ba pleng haka balang haka nyam tenrai jungi kadon hika ladon lepa kata ka nongrim jaka nem kristan katu ke bai batai ba bai kere bai ya keren baki beri lompat lom kristan mo katu ila ban pen sungtu hadu kata ka hukum bagi tu beri kisah kata shisha kisungtu i ke jinya jan ken ba pring ka balang kristan baka balang tenrai jungi tu hukum ka rap ikiru de ngan pai mentasha i Dr. Silvanus ke kata ki legacy ke ba ifadas ngi ila e no shadian kam tam habai dei bat ke ban ai ke jing immensium ling ba ki jing tho ki jong e ling ba ki kot ki jong e la ni ling ba ki articles ke ba ila no senyang kawai ka dei kani ka bangi khot ka jing pen sha sinai ka tin ulai mo kani ka dei ka spa ba ka bai la e jingi atungi penon kam na mi kani ka spa ba na malarang im penon kam ka long la no ai te ka jingdon jo kani ka ongi pi ka kanti shai ka jai menriu khasi jongi ya ka perkat ka padran jongi ban yidan kam man penon kam ya kani ka baar ka dei ka kani ka jinglum jongi ya ka jingi tu khana kum ki saudor bar blai para banes menai laong bai para sngi dei banengkong hoi dei banengkong akadur jonga jing tho dei shwa jongi la don iba don bokti lalu la don rui professor aslingdo bat shwa jong kita la den uni pada Costa lalu pakai dorbar belai mo saudor bar belai ti kemudi para sngi la wanra asna ke bajana sendon mo wala dai tho ke teng bai la bung tu dei jespel ringi so tho ba jespel udai beri bomnang bomsta ti jespel ulong kumbalong homar ba tho ke ilian la ramdan para sngi jespel numdan ti kemudi dei para sngi bon ra ya katu ke dei benta jong culture ke bangi dei ban su tho bagum ko jaj beri khasi idoni kita saudor bar blai kumun ngitip nai kwan ka pop ngitip kumno ngi ngob ba ka pop kum ta kidan bun ki woi tau krau ju tang bawan ban la yangi kita berkhoi ngitip lembagi saudor bar blai tikini ke spa ba ka ba kum ko jaj beri ngidon kumun ka jaj beri jungi kanum sak lung kanum sak na shu rangi peran kam hok igri spa ba ki bala e parasingi ti parlok ki bapet yangi kapor kala nang yai bat ngi sngo benut mo na marba habangi ya kumbala ong ifada mene habangi ya kren chapang jo ifada singi le si ka don kam yangi kambun ki kenta le si ka don kamboro si singi ru pengin pendam namar ki senyang ke bela no akila bon hadu kata-kata hendrei to ngin num du men sim le singin sawan pai bang hakoi ke episode ngin ya kren kam ha shu bai de baka senyang jo ifada singi ti shwa bangin penkut nama kapor kala nang ya ngakwa ban keli pat de na ifada barnes hatula judan ki kot jong ifada singi ke bakila pendon kam lani ke baki sekolah ki pendon kam ha po ki skol ba lani ha ki jing pulia jong ki Try ki don i Dr. Silvanus ikut bang try po Nehru po kasih department pendon kam tu kani ka kitab ujub ngala keren ye para bana sisien ngong ladang weng no ye kitu gi batai pang kitab ujub weng no gi jing batai gi bedai par ka bible ibu bai thik tang ka kitab ujub nang kamar katu ka kot ka baki pulia po kasih department nang ta kumjuru kani ka pang bedai pang garut katur bodai po bra prescribe po university po BA tela ra weng no itu gi batai gi bedai pang ka bible bo bai tang ka translation lesu ka ki spa ba ka bangilan peran kam po university tang ka wei suka banong kum ka jing kum mo se ni kum ka jaj ban riu khasi mo le singi dan kam ban penan burom dia ni riu krau mo ni iba na kaliang jong ka sarkar kamdan ke to ka jing ki mo ban pensa nami ni riu krau kumbang ide yo susu tham kumbang ide ya Thomas Jones pada singi de we na ki krau ko khat jong ka ri jong ka jaj riu jongi ibala no senyang sibon ka bang tip hi
te ngathrai ka sarkar gaden perkhat Gede ban perkhat. tol ka tu kaliang wat ke university jongir gaden perkhat lo tu kaliang kuno ban ai nam i ti kindiat fada ngan pai beng shapi kila buon ki bakali kini ke jingkelin adu kapor ka ba ifada singi ila klat la dan kendai snem ngathrai dei be iklan oi ti hatu trengi yo i baka don trai ke jingkermen ba ifada singi le asi shisen ke singi yo i bakin ma kin teu shaka kerdan ru khoi hatu ngi khmi lenti ya kata na kalyang jong ka balang kenter don ke jing kmi lenti ye kani jing sha ngi lai kren ro kamau ngalawan rai kini ka isu ka por ngi dan long provincial chapter intala bunsnan te ndai ye kani lai ngan habai perkhat kadang ni ka jing ya perkhat ke jing kren hang yang tai pring jing iru ngila ban kenti ka keteng jing ni pendung itu ka mo ban kenti ke jing lo khoi ma ka bang ite bi faras ni dei brio ba ru blai ba imba be hop ba no ka ta ki brio bon ki brio ki ba tip ke jing im jun ki brio ki ba dan ka tu ka jing ru blai yo uru ki duai yo faras ni ba ki yo jing ai ngai ba ki kam ki crowd le ki lom ki ta kishin bo lom show brio ba ko Namar ki babuan haba ki pang shitom de ki julet chate shapo secret hat kadan kalum jing tap sing fada singi ma kilit dwai bar ki ong ma ki yo te ke jing kon tinga ngai scam bala da ifada singi ipoi sha kata kerdan ban long re khoi kan long ka jing khu yangi bat kanuk sa ka ba e kham tam na ka benta ki khun jong ni ka jok man tamol si ki babuan kim tip bat ngit scam ru ba ling ba kan ni ka program ba kadan Bosco Media Network ka bu kin ngap kin pet ba kin tip ki mati bat ikisen nyang ki ba ifada singi ila no de sho bangan pen kut no ngako aban sngo kindat na pisia bro arngut sho bangan pen kut no san ni ka program shubu tharai la da di ba ifada singi idang don ke tharai ka khubor ka ba iko aban ai kham tam bai de ba ka jinglong jing man jong ani ka juk ka ba menta tharai kembang itu pada singi dai brio ba ye je ka culture di ka tien la jong ye pen i presang ka bala ban kenti ka tien kasi dai don im komenta kini ka jibo menta tharai in don nyau shibun ye ka jinglong jong ka jabin ru jing in ong ba balai ni nim kran ye ka tien la jong balai bang isi ka tien la jong balai bang ye ye la ka jong ka culture ta ki khna jong ki botan nang ye ki culture jong ki nong wei bat ka tien ru ki sung tanat ban kran ta ka tien nong wei tharai ka ta ka dei ka jing sneng jing kalau sini ke ban ai dai dang in ma ki ni po na pisa ngai i gini ki singi da don ka tu ka YouTube mo ka ba puni spang pra singi re ke mo so si ka long ba tu jing thong tu ki ba bo rang tu ki dei ki jing tho ki ba ngala tho manga te la mu tu nong pan mi YouTube la de ban acknowledge mo nei shim ki tu ki yu ban ngai scam bala dai para singi e mo ka ni ka juk bo manta la dei YouTube kum to Resi aku ikas ki mai try insakren hi kepada you nang ba YouTube la dai ba you namar ba ila pan mi sur sipararo da jing tumu ban pan priang ya ka kubor babha te ka ngatra in penan kami ke social media ba bantaro kata ka dei ba i di takarao ngiru nakalyang jaka Don Bosco Media Network mo hakani ka program ka kentay emerging but habang iwan ra kini ka pangis ngode ba ngindon ya pisia nama pila dan ka jing dei ka bajan ba ifada singi te pila ban airu yangi ki facts mo ki be dei ko mantangi la te bun ki jing tho chpang ki kot ki jong i chpang usen yang uba i la no te sa sisen pat ngi ai kuble ye pi baro ba pila ye pi baro arngut ba pilawan banya sam lem ye ki jing tip ka jong pi be dei ba di fadas ngi te sa sisen pat ngi ai kuble ye fi Dr. Silvanus Lamari bat ngi kit bok kit yang ru ba pindan dan padeng kamet ka basat ka baklan te ngi ai kuble ye fi ru Father Barnes bat ngi kit bok ru nakaleng jaka Don Bosco Media Network ngi kit bok ye pi ba pinang shat pinang klan bat ngi scam ru bangin sanang wan ra byang haga be dei bat kani ka pang hakaway pat kapor bat ngin se syam yang bat pi hakata kapor ban tip kamba shushu namar kani ka kapor ka baling kot palat namangi dan port ang siteng tamo hakan ka program tinga ngit scam hakaway pat ka program ngin sala le se ban ai por kambyang kana bangin nang la ban kren shushu haga be dei bat kisin yang lene ba ka jing em hi jong ifada singi nama ka kata ai ki babun kumyang aman tahan ir ki bun ki bangam tip ngala tip ling ba kani ka program ti ngapai ru shipi ki nong skap menta ki ba pet ya kani ka program ka kentaya mer jingbun ba kani ka pang ka bangilawan ra ka jing no sinyang jong ifada singi ha bede ba ka thok katar sha ka imlang salang bacha ka balang na lo jong ka thok katar ngila kren ru ikiwe pat ki sinyang ki ba ifada singi ila no sha ka imlang ka salang te ngingit campaign pe yakani ka program hadu ka bakut bat pin yo ru ki jing mentoy na kini ki arngut ki riu shampang ki bala batai bnya ha bede ba ka jing em bat ka jing long jing man jing ifada singi bede ru kham tam bat ki kam ka ba i ila tre bat ila no sinyang men ba idang don hakani ka sala protek te sa chi sien pat ngi ai ku ble pi baro ki ba pe yakani ka program ka kentaya mirjing bat ngi pan ru ka jing ka shana ka leng Don Bosco
Media Network balada pisngau tenat yakni ke program piru pila ban ai yaki pang ki jong pi da ka ba pi comment ha ka section ya ha po ka comment section ha po bat le singin sapet ya kita ki pang ki ba pi kwa ingi bengin wanra bat ngine trailang bat pi tesa si sian pat ngi ker pat pi pen ker shan ngi da ka ba fi like share bat subscribe ikani ke channel tesa si sian pat ngi ai ku ble pi baro bat uble un ker ku pi baro